Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization hitu jong ka William Circle halo ka jingsha sho ba ka jingsha penistom bat ka jingberngam ban penyap iki saungut ki brio ki badai na ka thai nong se upar silok ha ki pai ba jong ka snong lai umsaw kila penrem jur ba dawan ki pulit ba ki de ban ke mardo ki brio ki bring ti ban pensiet ik pai ba ban sho pen masaw tang namar ka jing thrai sniu ngiwan ni ta penrem jur ki nong le nong thambar ma kai ki mut mut ki thambar adu ba ki mut saman sim ka jing em ki brio ka kam dai ka ba ha te ngikran ngikwa hi ka government ka dibekan le ik babah hi ba gila ti an ma bisania ka fayar ba nakalian ki bahiyang ki ngila de bai ka fayar ka ni tai te sesian pat long bakan num ja syu tadi nang ni smat ma bakin sai no kin num dei syu ban le ka kamru khlau tong ki kum ki le per bladap men sem kla ja hi te ngi kum ta ngi skarpat ya ka sarkar bakan di ban le ki babah ba kan penstom jor ki ma yang halal kata dia kat kemujing tip ini bagi layak tu ini dia yang bagi peniang kali kadai apa cloud dia kamdai pak senang lah kadai senang teh ki hab ban peniang ni ha kira senang hador bol kitor jor tata ha dia em kumkan ni kar komlek jung kita kam bahar api ndik di manwat sai katan ragen kai kadau bagi kiwan satu kilet nam pernah kam ne kam sniu ni kimut mu kumna na dan dari bikin tambar bikin tu kam bahar kan lada ja bagi wan maki sini ngilek kam tu kin skau kumna jadi terkat arti nasian kat kum kanika jingja te nga thai klade ke por ba ka state ko ya ka sarkar mo kan shran ki an kum ki kanja anti lynching law kanang ba kan te la kam me ka jing ja kum ne na ka por ban kan sim khiaro akan sim action kum punishment mo kum ki kamtamit ki ba boro ki ba involve but kamtamit ki ba instigate la bat kumti ki pa provoke ikane ka jinja mo markinton be ki ba instigate yo pai ba pli le chule be ka kam handai kat ba ong tu undon be ki mengai ki ban long ki ba instigate ikane ka kam markin provoke pai ba ong chule ka bor bai handai te be ka du kat pai ba ong te be ka du kadang ten dai kine ten ka dau kladon kam hero bat ya ki nanu body strength te ki block da division officer kin chimkhia kini nam kin rajin shai mo ki kam tam kinong kendong bukan jaju kum kini belajar kam ni mar kani kam de chuk fast time kani fingi lai ka jana ka por te kin shulong victims ai ki ba pri ki bayai kam tam ki bana sor pri kin la le ki ni ki kinja picnic le kin ja kini no relation kendong rai kin tang kila bapri hoi don ki samla ki bedi ibamro tang shubakla kila sha haraj kum ki jinja mo kan pois tu teng ka jingyam te karpat ki kan chimkhia mo ka sarkar ki bor ki block development kin chimkhia kini bakan kani kum kini jinja kanam jashu hadir won ngidawa kamne shu request kan negara dia demand jongi na ka police department bakan chimkhia bakan kumno kariban ban kara ban arrest bet ya ki brio mar kamta me ki ba kini ki kitu ki ba kum kilirar kam tam ki ba provoke yo pai ba mo bune kana kam te dei maki ki ba yo tenggal ki paling ngolong ba kumno ba hak steng miet steng yong mo kita ka jingi miet ka jingi kata ka jingi miet ki national highway kam klong ing msui hap kan jang kumno ke kin volunteer ki highway ten dei kilada ka dei ki strok snong te kala banong dei ki highway te kam jiton an ba nginia pahara nginia yo kata he